Hagajing lagai Champion League hapreng ka Leverkusen Persha ika PSV. Haba phai shak lagai jing lagai baro artri ken hun ki khai ta marshi gol hadu bukut ka jing lagai. Hagajing lagai hapreng ka Dortmund Persha ika Athletic Club. Hagan jing lagai ka Dortmund kala khur ka nam job. Hadin bagalala aban lim sok ika Athletic Club hadu saula ko wei. Hagajing lagai hapreng ka Villarreal Persha ika Juventus. Haba phai shak lagai jing lagai baro artli ken hun ki khai tamar ar gol hadu bukut ka jing lagai. Baria ka gol paria khai ka Villarreal kala yo ban thap hashwa ban kut ka jing lagai. Kata ha minit ka khandai pheu. Haga jing lagai hapreng ka Napoli Persha ika Sporting. Haga nang jing lagai ka Napoli kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim ya ka Sporting da ar la ka wei. Bada haga nang jing lagai Rasmus le yo ban thap ar gol naga banta ka Napoli kata ha minit ka ba live riu bada ha minit ka ba nyau pheu khandai. Hagajing lagai hapreng ka Arsenal Persha ika Olympiacos. Haba phai shak nang jing lagai ka Arsenal kala khor ka nam job adin bagalala ban pelim ya ka Olympiacos da ar lanot. Baria gini ki ar gol jung ka Arsenal le yo ban thap ha minit ka khat ar Lengbao Martinelli bar ha minit ka khandai pheu plus r Lengbao Saka. Hagajing lagai hapreng ka Monaco Persha ika Manchester City. Haga nang jing lagai baro artli ken hun ki khai tamar ar gol hadu bukut ka jing lagai. Baria ka gol pania khai ka Monaco kala yo ban thap ashwa ban kut ka jing lagai kata ha minit ka khandai pheu Lengba ka penalty balagan jat do Eric. Bada haga nang jing lagai Haaland le yo ban thap ar gol naga banta ka Manchester City kata ha minit ka khatsan bada ha minit ka ba sau pheu sau. Hagajing lagai hapreng ka Barcelona Persha ika PSG. Haba phai shak nang jing lagai ka Barcelona kala yo ban penki jar nengkong haga minit ka ba khat khandai Lengbao Torres. Henry haga minit ka ba live pheu pra Umayulu le yo ban thap ya ka gol penia khai naga banta ka PSG. Badai hashwa ban kut ka jing lagai kata haga minit ka ba khandai pheu ka PSG kala yo ban thap ya ka gol pentam Lengbao Ramos. Badai lama ka gol penlong ya ka Barcelona bakan sya penlim halaying Hakhmat ka PSG da ar la ka wei.